Na kajinyo ya kajing biang halor kajing penmi ke sarkar jela ya ke CM Impact Guidebook na benta ki kelas 10 bat kelas 12 kalau penong yo bat Roy Kuparson ram upresiden ka hinyo trap Youth Council HYC ban betha ya ke sarkar jela ban kmi benya biang halor kita ki kot yarap. Hagajia kran baruba Roy Kuparson ram ulaong baka jing penmi ke sarkar jela ya kani ka guidebook kalau pen sok palat ya ki kena haga baki kena haga jaga ban puli kot ban sunguthu kila puli lendet ban pas ya ka examen bat kani kala ban keta ya kipat hadin habud. Nolor kata ulaong ru baka sarkar haswa baka day ban shim ya kanu ka rai kan hab ban ya merjing mut lang na barok kiliang kenang bakin la ban sunguthu baka jing wan ra ya kanu ka policy kan long ka jing mentoy ka jing do nong yano. Ya ka jing long jing man bai dei bat ka puli puthi ka ni ka jala ka jongi hot season pet season pai ni so ban so comment bagi khana ki jongi kham tam be ki bai le ya ka matric mo na ka san 4% san 4% ka pass percentage ha ka ni snam ka ba mentang i ba kala poi du nyop pho pra 4% ka pass percentage nginda shu pet tang season pet da ka khmat ka bolengkot le sing ngin sngo ngin so tenat ngin so sarong kum ka jala ba ki khna ki jongi ki pas ki ni yakum ki ni ki examen khna bakin kiu si kerdan ki bakha majrong ndri ka ke ga bopen so khya yang i pat kalong ba ka rukom ka ba pelong ki khna bakin pas ki exam ki jongki ladengi pet ya ka jinglong jingman ku makalong menta kani ka jing kiu jong ka pass percentage menta usnam ka de long ba ka jing penmi jong ka sarkar ya ka to ka CM Impact Guidebook ka buang ka kot ban ai jing rap ya ki khna na ka benta ban pass ki exam ki jongki hadin bangila keli perthu ngila yo i ki khobor ki fair ki jing kren ki fair ki bawan long ba ki no hikai lomba ki khna school lomba ki bri ki bas ko khya ya ka kampuli puthi kani ka jala ka jongi ngi so khya du kata ban tip ba kani ka CM Impact Guidebook kala along pen ban kata ka kot ka ba ki khna kin shu bam lendet kin shu puli lendet but kin pass ki exam ki jongki ka jingkli ka mangi kwa ban bu akhmat jong sarkar ka long ba hatungin hun ba ya ka quality education nengin hun ya ka quantity education humut tang ban chupan pas ki khna kal abyang kani ka jing penmi ya kum kini ki guidebook ka pensuk ki khna ka puli puthi ka jongki kanom pelong shu ya ki bakin trai shitom ban puli ya ki textbook ya ki kot ki ba prescribe ha ki school ha ki class ki jongki nre ban chu bam lendet be ya ka CM Impact Guidebook da ka ba kum kalong yang news nam bala dap ngi yo jing tip babun ki jingkeli ki answer ki la don pa ni ka CM Impact Guidebook bagi bat da kita ki jingkeli ki wan ru haki jingkeli jong ki ha bagi thoi ke exam matric kani ka pen i bagi khana kim don kam shu ban rely la ne ban puli ki kot ki jong ki textbook ki jong ki kim don kam shu ban sngo thu ya ka concept la ne ka jingmut ya ki kot ya ki subject ki baki ki puli nreikin shu pelet jingmut bit thik tang gawe ka talong ban bam lendet be ya ka CM Impact Guidebook te ka jingkeli ka ban mi nang ni la ne ka jingma ka ban mi nang ni ka long ba ki bakum kinu ki khna ngin produce la ngin pen mi bakin ki wa ki kerdan ki ba fair namar ngi so tho hi ba haba fi puli ban sngo tho ba haba fi puli tang ban bam lendet ka kot ka don shibun ki jingta ka kalong begini khna onda ki la apa se ka matric le se ki le haki class 12 bat haki kerdan ki bakham hajrong lakin sngo tho ne mi ka concept bat ka jingmut ka ya ki subject ki ba fair ki baki ki puli ti nakaleng jo ka seng ni sngo ban lomba ka ni ka press release lomba ka jing ai jing tho ka jongi lomba ka jing khot ka jongi ya ka sarkar ka lomba ka hab ban perkhat ban review ya kani ka decision ka jongka ban reconsider ban phai biang la kani ka jing penmi ya ka CM Impact Guidebook kan yarap hadu kat no ya ki khna puli ki jongi kan yarap hadu kat no ban kentiu ya ka kampuli puthi haka jala ka jongi nakaliang jo ka seng hing sngo ba ka CM Impact Guidebook ka kan kata shibun hadin habut le si haki sansnam ki postnam ki bangingin penmi ki kun samla ki jongi khamtam e na du ka class 10 mentaling ngamtep ngiyo sngo ba kandon ka CM Impact Guidebook sanam ta ka class 12 ba kumta ter ti kata ka quality of education ngin nom yo shu kata ka jing sngo ka jongi de halor kini ki ba ngi pen sngo ba ka jing le jong ka sarkar ha ka jaka bangin ya shakhmat ban kiu ha kaliang ka puli puthi ban penmi ki khon samla ki ba sngo thu ki ba shemphang ha ka jing puli ka jongki ngin penmi penban ni kita ki khon samla ki ban shu don tang ka degree ha ka khti ka jongki ndre ya ka concept ka ba ki puli ha ki kot ki sla ki nom la pat ban pendon kam ha ka perthai lan ha ki kam ki ba man ka singi ki jongki
Ti ngi ngisngau ba ka CM Impact Guidebook la ni ki guidebook ki ba sarkar ka penmi bat hakabala ki kena ki long dependent bet hakini ki guidebook na kabantaban tang ban pas ke exam ngisngau ba kan kata shibun ya ka jinglong jingman ya ka jing penmi ka jongi kita ki khun samla ki ba start ki ba syempang bat ki banyo ya ki degree ki ba fair bat kan kata ru onda kila kiu haki kerdan ki ba kham sejrong onda kila alai puli ya ki technical lines ki ba fair lani ki line puli ki ba fair namar ba ka jing million ka jongki kalong ba kila million ban subam landat ya kata ka guidebook ka bakin tang bakin yo ki marks ki ba he jongki andre kan kata bat ya kata ka quality of education ka bangi mi lenti lambagi khun samla ka jongi te nakliang jong ka seng ni ai ka to ka jing tho ban karpat ban kentu ya ka sarkar bakadai ban phaidin ban pet ban reconsider ban review ya kanika policy ke baka kawanra na kabanta ban penbiang ya kita kis guidebook ya ki kena puli kelas 10 ba kelas 12 haduk katnu kan kata ya kanika kam la ni ka education sector ka jongi ka bodon ka nika jala ka jongi bat ngi kwa ru ban keli na ka sarkar ba shwa ba pin penmi ya kum kini guidebook la ka sarkar kala don em ka jing ya mer jengmut la ka long bat kinoi kai la ka long bat ki kemi pa la kalong bat kinong penyat ki school la ni la bat kita ki expert hak bai dei bat ki khna la kalong ki expert ki badai kaliang ka puli puthi kala don em ka jing ya mer jengmut ban perkhat ba kani ka jing penmi ya kum kini guidebook kan yarap ne kan kata hak long ran la ne hak kabanwan ka bahadin ya ki khna ki jongi ya ki khun samla ki jongi ngimshim la ha ka jing wat jing mut ka jongi ki jing wat jing tip ka jongi ngi su thu ba le si kampat don kum kata ka jing ya kendu ka jing ya mer jing mut apa ka sarkar ka tanat education bat ki beriu ki stakeholders ki ba fair la kalong ki noi kai ki educational expert kum fi ki child expert kampat don kum kata tingi nak liang joka sang ngi kentu ya u chief minister jongi education minister ya ka education department hi barakoi bat ya ka sarkar hiru ba kan perkhat biang bahkan pai biang sya kami banya mer jengmut banya tai banya ther halor kani kementa ba kai ka jing kata bat kai ka jing mentoy ka bagi khna ki jongi ki khna puli ki khun samla ki jongi kin yo lomba ka jing penmi ya kum kini ki CM Impact lani ki guidebook ki baka sarkar kwan la tang na kementa ban pen pas lani ban pen kiu ya ka pass percentage ki examen ki ba fair pi kani ka jing poi ban perkhat yang ia kani ka banta ban ong ya sarkar bakan reconsider la ne kan review ya kani ka policy ka jongka kalong bahadin bangilayo i ki khubor ngilai i ki jingkren na ki babun ki liang ba CM Impact Guidebook kala penban banwanra la ne ban kata ya ka jinglong jingman abai de puli puthi kani ka jala ka jongi kumang ong ipi hot ngi sngo comment ba ka pass percentage ka kiu na ka san ka prapo percent ka knai po percent ngai ki bakum ki nu pat ki khun samlangi penmi hak aliang ka puli puthi tingi ngis ngau ba kumbang yo ngau ya ki na ki khubor ki ba fair na ki jinge kren ki ba fair kilong ba ki khna school ki jongi ki la long dependent hak ni CM Impact hak ka guidebook ban pas ki exam ki jongki te ka jingli kalong kitu ki kot pat ki baki ki puli mo hak ki school ki jongki ki subjects ki ba fair ki jongki ki ba jing sha ki textbook ki ay ka concept la ne ka jing tip ka jing ngau thu onda pila sngu thu ya konsep pila su thu ya kot pila ro ban apply ya kita ha ke jingim ko paman ke sengi ko mengiong tenre la da ki kena pat kila long dependent be la don lepa kata ka guidebook ha ka bagi jingkeli bro khot kin wan be tang na kata ka kot te kim kwa syu ben pensito me la di bikin puli ya ki kot ya ki textbook ya fair kombot bikin puli bi tik tang ya kata ka guidebook ke baka sarkar ka ai tingi ngis mo ba kan ni pat kan long ka jing ma la ne ka jing kta ya ki samla ke jongi haki kerdan puli ki ba majrong ki jongki te khnang ban lat ne kita ki ba bangi pen habagi khna ki pass ki ya ki exam ki jongki ki de ban pass su da kata ka jing syempang da ka jing so thu ka jongki mdei tang da ka jing bam lendet ya kata ka kot ya ka baka sarkar ka penmi tingi ngis ngo hadin kita ki ka bala pelong ini ya ka hari kenti wonta ban khot ban kentu ya ka sarkar baka dei ban pet biang ban review ban reconsider la kata ka jing penmi ya kini ki guidebook kan yarap ne kan kata ya ki khun samla ki jongi abai dei ba ka jing im ka jongki ka banwan ngiyo i ka statement jong education minister bo ong ba hajing sha ka guidebook ka de ka additional aid ka baki ong kata ka jing yarap ya ki khna bakin yo ban ngau thu ya ka concept ne ki subject ba fair ndre kumba ka long pat kamlong kumta
Naman ngi iba kani ke exam matrik lama ka badang syudap kat kum ka jing sngo ka jing sngo thu ka jongi ka jing tip ka jongi ka long ba ki khna ki puli bi thik tang ya kani ka kot bat na kani ka guidebook majority ne ki jing kli ki wan bi thik na kani ka kot kau mut ba ka embosu ka set ki question papers ki jong ka thik kat kum ki jing kli bat ki answer ki bala dapat ai ha kani ka guidebook tiki khna ki la long over dependent bet ban puli tang ya kani ka guidebook bat kata hiru ka bala pelong le si ba ka buat ka pass percentage ka jokka ka balong tang 100% almost 55 to 60 bang 100% adu 100% ban pass matrik manusnam kensan ban tau snam ka jing pass ka poh du nyok 100% le si prapo tam ti ni iba kita berok khat namar bagi khna kila puli thik ya kani kila bam lendet be ya tu kot hoi kasuk le si bikin bam lendet kin pass tang itu exam hendrei ladangi page iki research ki ba fair ki ong ba katu ka jing bam lendet ya kanu no kot kamne islam bat phimla hiru man apply ya kata haka real life ka jong kin ha ka jing im ka man ka singi ti nging iba ki khna kila long over dependent hendrei ka jing ong jong education minister bakandai tang additional aid ngi sngo ba kam ya hap namar ba kumagalong hi kam dei shu ka additional aid klade ka main hi ka bi ka kot ka ba ki questions la ni ki jingkli ki wan hinang tu ya ki answer la ni ki jawab kil adon minang tu bat ki khna mentale ki up ban ki puli be tang nak tu kot man pass ki exam go jong ki ti ngi sngo ba kam ya hap ka jingkren jong education minister bat lada usngo ba kalong kumta ngi kentu ya education minister ba usngo ba ban review ban khot ya kajing syong kajing ther bat ki stakeholders ki ba fair la kalong bat ki nohikai ku mangong ki nohikai ki kmi ki pa ki brio ki ba don ka mensiem bat ki ba don ka expertise ha by day ba education ha by day ba ki khna ki child expert khot lang ki bro khat ha kamit ban ya kren ban ya ther ban ya tai la kata ka additional aid la ne ka khot ka ba PPI ki khna kan khata ne kanom khata by day bat ka jinglong jingman ha by day ba kalawai jong ki khun samla ga jong Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya